Kaburom kalong ya u Jisu balong trai nong penem jongi bat ngi ai khublai e ya phi ki parabangai ki bayo banya shakri lang bat ngi hagani ka por hagani ka rukom to trai unda yo ya ka bandon rengkat ban pensat bor gi jing im gi jong phi ban ngi kwa ru ban ong bana ka benta jong phi yo don ki ba pet ya ka ne ka khubor bat ki be senglang bat ngi hagani ka por ki badon hagi jing shong kerpang ki jong phi laga long hagi institutional ne ka long ha ka phi shong kerpang ban isolate ila de hayeng le se phila shakta hauniu knyang jing pang ubala sare ka perthai bro ka we ken mau bngia dan hajan jong phi hagi jing duai bo bleun kershan bor ya phi un ai no ka jing pen khya ka bajana ye ki met ki jong phi bat tunang ye shania hau trai bau trai unda yo ru ya ka ban ai phi ka jing pensat bor ba phen lait na ki jing shitom ki be dei bat ka jingmot ka jing perkhat banum du haman sem banum sngo marwai banum sngo tamang ha ka jes solok ha ka ne ka singi nginya phai na ka shithi ka jong apostle paul ka ba ar shaginong thessaloni ka shithi ka ba ar u apostle paul shaginong thessaloni kalanong ka ba ar ka khot ka baningkong hadu ka ba phra ki ktien ki ba ongkum ne tingi kerpat ya phi ko para bengai shaphang kata ka jingwanu Jisu Kris ubau trai jongi bat ka jingalang jongi hau khanang ban ompen khi shen ya phi nalaga jingmot lemne pen khuslai ya phi lane da ka man sem ne da ka ktien ne da ka shithi kumba nangi ken kumba ka taka sngiu Kris kalawan wat ai bau no ru un syukor ya phi da ka ba kumno ru na ba kata kan om wan lemda Joshua kata ka jing phaidien bat ba on yo pan penpau yau tau briu jong ka pop u khon ka jingjot uta ubay le persha bat uba pen sarong yala de persha ya ka bor ya baro balakhot blay lani balaju mane kat hadu ba shong ha ka temple blay udale blay yala de hatopim yakan mau ba men ba ngadang don lembat phi ngilaya thu hapi yakini ki ai ru bat menta phiatip yakata ka ba penpep khnang yakaban penpauno ya u ha kata ka ya jong u hi namar kata ka jing mayan ka jing bom nyau hukum kala trailupa tang ba don wei u ba khang menta tat onda on wengno ya u onda kumta on penpauno ya tau bom nyau hukum ya u ba utrai Jisu on penyap daga jing persat ka shentur jong u bat on pendam no thiau daga jing penpau kata ka jingwan jong u kini ki artli ki shithi shaginong Thessaloni kim da dei ki shithi ki bajrong lada phishong ban pule yaki shisen pule pro artli ki shithi phila ban pendap nrei hakini ki artli ki shithi ni yo ye ki jing hikai ki bakodor shaphang ka jingwan arsen ka jong Jisu habaro artli ki ne ki shithi bat ngasngo bakalong ka badon kam yangi ya ka mania phai byang shane namar hagani ka jing jia ka bangi ngi mat ha ka jinglong jingman jong ka prathai menta ka don ka jing iklumar hapdeng ki banget ha ka baya dei bi jingkli shaphang ka jingwan arsen ka jong Jisu hagini ki artli ki shithi u apostol paul habu tho shakinong Thessaloni ha ka to por ki para banget ya po Thessaloni haru jen sausin Ukraine ban pen kenmau yaki bakata ka jing penim ga baki ki yo kata ka jing 3 minute ka jongki ka jing 8 para banget ka jongki ka jing im ga jongki hakane ka perthai bat kumjo ru ya kata ka jing up ka jongki ya kata ka jing bishar hok ka jong ublai naga menta ka jing sha bam hok ka jongki hakane ka perthai baro kita ki don jing dei bat ka jing wan arsin ka jong Jisu para banget be hau try Jisu lada phi pule ye ki shithi jong ki apostle ki bala tho aka testament ka thamai bat lada phi shem ya ka no ka mat ya ka balayai ban shiai ban ngidon kamban sngo tho bagata ka dei ka mat ka dei ka phang pdeng jong ka to ka shithi ka dei ka issue ba don kamban ya kren bat ka pau shai na gini de khot ki bangi pule men tan ro baki ne ki para bangai hapo Thessaloni ki don ga jing sngo tho bakla bat ka jing klumar jing mut ha ki ki jing ya dei bat ki jing kli shaphanga jing wan ka jong trai Jisu ladon ginong hikai ki bami hapo Thessaloni ha to ka por ki ba hikai ka balang hapo Thessaloni bagata ka jingwan ka jong trai Jisu kala jia
Kasngi ka jong Ukris lani kasngi ka jong Utrai kaladep jia. Bat kani kalawan ra ka jing lengok ka bakrau. Kawan ra ka jing du mensim ka bakrau. Kawan ra ka jing syayong. Hakini ki para banget hapo Thessaloni hak to por. Kat hadu ba kalami kata ka jing bom sngut ngen syuk jogi para banget hapo Thessaloni habaki mat ya ki para banget lani ki bahayeng ki basem habaki klat no na kani ka perthai lani habaki yap no. Kami ka jingkeli lada kala ka jingwan ka jong try Jisu kala dep jia kini ki bala klat no jia ayu. Kami ka jingkeli ru yalade haba kata ka sniu try kala jia timangi pat ki bala sya pensa hang ni yo ngila syusya i ne kata ka jing sya rong no. Kat hadu bo put upoi baki don wat kat tu kat ni ki boong u Jisu ulawan ngim don kam syu bania tre kam ya tre jam ngin syu syong no kum tu. Kini ki para banget hapo ka balang Thessaloni ki lamat i jing ki bakrau. Nadu bo Paulus dang ban yalam ya ka gospel hapo Thessaloni kat kum ka kam ki apostol kal nong ka bakhat nyo lada pipule kalamat ka jing sya pen ka jingele persya ya ka gospel ha ka to ka por. Upol ru habo tho syek para banget hapo Thessaloni uong pila pediang ya ka ktien lane pila pediang ya ka gospel lane pila pediang ya ka jing pen im hap deng ki jing jenjar shibon haka kit haka shiti ka baningkong syakinong Thessaloni ka lanong ka baningkong ka khot ka ban riu uong ya kata. Bad haba kila ya haka lenti ka jongki ban bot yo try Jisu haka khot ka bakhat saw jong ka lenong ka baar ka shiti ka baningkong jong nong Thessaloni upol upen ken mau ye para banget hapo Thessaloni ban ong pisya ye ki jo ki jing pen shitom kumba ki sya ki wei pat ki balang ha ka to ka por bat kum juru kumba ki sya kini ki apostol nalor nang ta ki para banget hapo ka balang Thessaloni ha ka shiti ka baningkong shakinong Thessaloni kal nong ka balai upol utho bakilayo sngo sya pangajing sya shitom jong ki apostol bat ban ong ye ki wat ki khuslai kini ki ki bangi ha ka por bangi don lem bat pi ngila dep ye tho lepa ya pi bakin sajia wat ki khuslai nalor bakini ki para banget hapo Thessaloni ki yo sngo sya pangajing sya pen shitom jong ki para banget bat ki apostol ki mat ru ye jing sya pen shitom yaladi ha ka be dei bat ka gospel bat ha ka be dei bat ka jingai bat nalor jong kita baro ki wan sakini kinong hikai ki bahikai bakla ki be alam bakla syapang ka jingwan arsin ka jong Jisu ni sngo tho kan no kala ban kta yaki lada ngingin don ha ka ju ka jaka kum baki don gini ki para banget hapo Thessaloni ha ka to por klempep kila dei ban klumar jingmot klempep kila dei ban syayong klempep kila dei ban du men sem bat nagani ka daw hakini ki khot ki bangile puli upol uong yaki haga de khot ka baar khanang ban om pen khi shen ya phi nala ka jingmut lemne pen khuslai ya phi lane da ka mensem ne da ka ktien ne da ka shithi kumba nangi ken kumba ka taka sniu jong Ukris kalawan kini kinong hikai ki bami haga to ka por hapo Thessaloni ki mi ban kam ya ka jo ka ikhtiar jong ki apostol ban hikai la kumba kiru ki don ya ka ikhtiar kum ki apostol baudai men simu jong blai ba pha ya ki ban hikai baudai men simu ba yalam ya ki ban hikai bat ki kamru ba ki hikai dau men sim bat hau men sim ki kamru ba ki ni ki ktien ki ba ki kren bat ki don ki wei pat ki translation jong ka ktien ga jong blai ki balada phipuli ya kani ka ktien ki ong ki jing thu lopa ki kamru ba kita ki jia tho lepa ki ba ki tho lepa ki dei ki bo ayu blai ki ba wan no men sim bat ha ba ki tho ye ki jing hikai ki jong ki shakine ki para banget hapo Thessaloni ki tho ban ong ba ki ne ki dei ki jing tho jong ki apostol ngiran kam ban sngo tho ye jing khia jong ka ne haga balang Kristan nadu ka testament ka ba thamai nadu ki tu ki por haga balang Thessaloni hadu ki ne ki por ki ba menta ya ka no ka jing hikai ka jong ki apostol lada da ka ktien lani da ka shithi ngi shim bat ngi nget bakata ka long ka an ka hukum ka jong blai bat deina ka ta ka daw nio i ha ka ni ka ju hi ka shithi
ka shithi ka baar shaginong Thessaloni ka lanong ka balai ka dekhot ka bakhat saw ka ong tela dau no brio ko ngo ya ka ktien jongi da ka ne ka shithi to phin khmi tho yau tau brio but to what ya lok but o yau no brio bam ko ngo ye ki jing tho ki jong ki apostle ye ki jing hikai ki jong ki apostle on kenya u ba deina ka kan hon jong ki banget ka shithi ka buning kong shakinong koren gal nong ba khat saw ga khot ka balai phu pra ka ong la dau no ru umut ba ulong unong ye tho la pa la ne udon gi jing ai ge ba kan jaman sem to un ko ngo ye kita ki ei ru ki bangala tho hapi ki long ki hukum utrai nadu ki to ki por ye ki jing tho ba ye ki jing hikai jong ki apostle lashim baki dan ka ikhtiar ka bakan jablai bagi para banget hapo ka balang gidai ban pen ko ngo bat kini kinong elam bakla kini kinong hikai bakla ki kami kata ka jo ke ikhtiar ki ong mun sim ba khoj uong ki apostle ki ong bat kala pen klumar jingmot yaki bapli kini ki para banget hapo Thessaloni nalor baga jinget jong kiru kadang long ka barang khanna ka bas ngosi kalong baki ne kinong hikai bakla kim shimi na kita kinong elek persya ka balang kim shemi na kita kinong penshitom benye gi para banget kim shemi na kita kinong elek persya ka gospel kimi na ki breu ki bakam baki nget ye ki jing hikai jong ki apostle baki kam baki snow tho ye ki jing hikai jong ki apostle bat ki kamru baki de ki breu ki batip shapang kata ka jing wan arsin ga jong jisu bat de na ga ni ga daw bo polu ban biang sa shisin ye ka jing hikai ka bo uladep hikai teng ha ki para banget hapo Thessaloni ha ga dekhot ka balai ban ong what I ba uno ru un shukoria pida ka ba kumno ru na ba kata kanomwan lemda Joshua kata ka jing paidin bat ba on yo pen pau no yau tau breu jong ka pop u khon jong ka jing jot ni em hagi sngi ki bangia srim ki jing shem ki jongi bat kini ki para banget hapo Thessaloni ngiem hagi sngi ki bangyo ya ka jing jenjar shiteluk prathai bar hapreng ki por ki bakum kine ngilong kloy ban sya yalam bakla hagi jing hikai ki be dei kham tambat ka jingwan arsin ka jong jisu hendrai kan mawi ka ni ka ktien ka jong ublai ka bo pol u hukum ye ki para banget hapo Thessaloni ka badai na ka benta jong iru what I ba uno ru un shukor ya pi da ka bakum no ru ni im hagi sngi ki badon shibon kinong yalap ki baong umen semu jong ublai ukren yanga ni im hagi sngi ki badon shibon ki brio ki baong u jisu upen pau yanga umen semu jong ublai u ai yanga ya kani ga jingi thok pau ya kani ga jing pho sni obat kumta ter ya kita baro ngidon kam banten jo daga ktien ga jong ublai u pol wong biang igni ki para bangai ken mau ya kani bakata kan om jia kai kata ka sngi ga jong trai kan om jia lani kan om wan lemda wan shwa ka jing paidin kata ka dei ka dak ka beningkong lemda wan shwa kata ka jing paidin kabada ong kata ka jing paidin ka pen pau shapang ka jing kren ka jing paidin kabada long kerpang ka ba pher na ki wei pat hake jingya lenti hagi snem bat ki sngi jonga jingya lenti ka balang wat hagarta ka jongiru ngio i gi para banget ki jongi leksin na preng jong pi ngi POE wat ye ki bahayeng gi bahasem gi para marjan gi jong pi lani gi parlok ki jong pi gi ba pi itu ki ba phai dien no na ka jingai kani kam dei kata ya ka balai thu lupa ka bay dei bat kata ka jingwan ga jong jisu hang niu pol ukren bahaga taka jingwan arsin ga jong jisu kan don ga jing paidien kata ga jing paidien ga ba per ka ba ar pat kadak uong ba haba on yo pen pau yau tau breu jong ga pop u khon jong ga jing jot ngitip bahayo ne daga taka kerteng ga bangi penon kamban ong u tau Chris lamler u apostol Yohanes haba u tho ga shiti ga jong u wong yo ne unong yele persya yo Chris
U Daniel ru u yat ho lopa sha pangjong une haga kitab Daniel kal nong ba khandai baru Jisu ru ule yat ho lopa yo une haga gospel ga jong Matthias kal nong ka ba ar pho sa ga khot ka ba khat san ter ban khot yo ne da ta ka tien ka jing ijli ka ba pendo te ka ei ga bangi yo i hang ne kalong bo pol u ong wat kulumar jing mot ki dak ki dei ki ba shai lada pio i makanai ki ei bia srim balanang pendep ia kita ke jingi thok lo paro ken mau ia ka phim dan kam ban kelumar jingmot na lor nang ta haga khot ka basan u pol u ongru hato phim ken mau ba men ba ngadang don lem bat phi nga lai ni la yathu ya phi ya kini ki ei ru le se kan long kat no ka jing ker khu ka bakraw ya ka balang ge jongi menta ladangin yo record igita ki jing keren ki jing alap ki jing hikai ki jong upol baro hanregi aingo yo blai baladangi pai hagani ka shiti ga baningkong sekinong Thessaloni hakalanong ga basaw ka khot ka ba khatlai ter hadu kalanong ga basan ka khot ka ba khatwei ki don kita ki jing hikai ki bo pol ula hikai ya ki parabangai hapo Thessaloni shapanga jingwan arsin ga jong Jisu ban yakren jenit pa jenit yakini ngim don por hagane ka por hanrai ka bashai ka long kane baladangi pule yakini ki dekhot jong kini ki lenong ka ba pau shai ka long kane kandon ga jingrong no jong ki bangai bat jong ki riu khoj bat hadin kata kanwan ka jingjen jar ba kata ka long ka bashai hagalenong ka ba khatlai ter jong ka dekhot jong ka hagalenong ka basaw ka dekhot ka ba khatlai ter ka yathu shapanga jingrong no yaki bangai bat hagalenong ka basan haga dekhot ka ba ar ter ka yathu pat ya ka ta sngi ka jong trai ki sngi ki jingjen jar ya ka ne ga jing hikai upol uladep hikai ki parabangai haga ba utho biang shaki haga shiti ga baningkong shaki nong Thessaloni haga lenong ga baningkong haga dekhot ka ba khandai bat ka ba shipo haga ba pun kan mau yaki ban ong ka jing pen im jong pi pilayo khanang ba pin up kami lenti ya u krisken ya u Jisu krisken uban pelat yangi nagata ka jing jenjar ba kan mau para bangai hapo Thessaloni pimat ya ka jing pen shitom pio sngauru ya ka jing pen shitom ya ki bangai hakleng ki jaka hakane ka por hanrei kan mau kani kampat day kata ka bakala wan kata ka sngi ka jong trai kan don kata ka jing jenjar ba ka bau Jisu un pelat yangi ka weipat ka bangila ban kan mau kalong ka bu pol u tho shakinong Ephesus hakalenong ka basaw ka dekhot ka balai po hakabo ong wat pen sngo si yo men sem da ka bala shon sharp ya pi hadu ka sngi ka jingseu spa la shon sharp yo men sem ba khoj hangi habangi priang yo Jisu ko munong pen em jongi bat la shon sharp yangi hadu ka sngi ka jingseu spa kai kata ka jing sngi ka jing seu spa kata ka sngi ka bau Jisu unwan ban shau no yangi bat la dengi pet ya ka to ka shiti shekinong Thessaloni ka baningkong kalanong ka ba san bat haga de khot ka ba khandai bat ka ba shipo la ongkum ne na bau blei ula bu yangi om ya ka jing bitar hanrei ya ka ban yo ya ka jing pen im da u Jisu ubau trai jongi ubala yap naga benta jongi ba langi pet langi thia ngin yo imlem bat u na bau blei ula bu yangi om ya ga jing bitar hanrei ya ka ban yo ya ga jing pen im dau Jisu ubau trai jongi kini kinong Thessaloni gi bau Paul ula tho shaki kidai ki bri ki bla yo ya ga jing pen im hau trai Jisu kidai ki bau Jisu la yap na ka benta jongki bat kila pediang ru ya kata ka gospel bat kila pediang ru ya kata ka jing pen im upol ukuran syai ya kata te balai pat udang ong ba ya ka ban yo lakum ba kadai ke ka bakim pat yo ya ka ban yo ya ka jing pen im dau Jisu Kris namar ha ka ktin ga jong blai ya ka jing pen im bat ya ka jing seu spa la ju kren ru ban kren ya kata ka jing pen im bat ka jing seu spa ka ba pura kata ka sngi ka bau Jisu wan ban shau no ya ki riu khoj
Na bau blay u klembo yang i naga benta ka jing bitar ayu kata ka jing bitar ka bansawan. Bat la ongru langi pet ne langi thia ngindup yo lang lem bat u. Kani ka ktien langi pet ne langi thia ka penpau ya ki artli ki ai. Kumbo Jisu ya thok lopa bai kata ka sngiem dan balak ban ong. Kalak ban long men sngi kalak ban long men met. Ka wei pat ka benta ka long ba. Langi dei kita ki banget ki balak yap no hau Jisu. Ne ha kata ka sngi jong ga jingwan rong no ka jong Jisu ngidang im. U Jisu un sa syau pat yang i baro ha kata ka sngi. Bat ladangi yai ne bat u unum syak bangin yo i ya kata ka jing jenjar ba kabansawan. Dei nang kata ka daw bau pol ha bau tho yakin gid khot ki bangai pule na do na basdang ar Thessaloni ar iwe ula ong syapang kata ka jing wanu Jisu Chris ubau try jongi bat ka jing yalang jongi hau lane kata ka jingwan ka jong Jisu bat kata ka jing rong no ka jong Jisu yangi naga ne ka khot bat haga khot ka ban riu ter ngio i bau kran syai syapang utau briu jong ka pop utau khun ka jing penjat ba om pat pen pau ya u ong dang don ka ba bat ya u ngim don por shibon ban ya theri ki ne ki khot handrai ka e ga bangila ban sngo thu shai hang ne ka long ba u mun sim ba khoi pat shai ka ta u dang bat yau ta u krislam ler kampat poi ka ya ban pen pau ya u baru apostol Paul ukren syairu yaki para bangaj ban ong wat no me kulumar jingmut wat lada pi baki dan ki ba iya srim kum ka jinglong ga jong tau krislam ler ne kum ga jingja jong kita ki sngi ki ba khatdo wat no me artatin wat no me khi jingmut wong ba namar kata ka jing mayan ka jing bam nyau ka hukum kala trai lupa haga khot ka ba nyau ka bamut kamen sim ka jong neu krislam ler kala trai lupa mdai tang haga spas nem ga ba ar phoi ga bangingi im nadu ki sngi bagi para bangaj hapo Thessaloni kila im kata ka jinglong ka jong tau krislam ler kala trai lupa handrai wat ladang yo i ki bakum kita ki dakru kampat dai bangin kamban ong lapen pau yo neu krislam ler uneu ula pau uneu ula dan lang bagi spas nem ling baki spas nem jong ga balang ga jingya lenti jong ga balang wat hadu kini gi sngi ki jong iru ki kristan bon sin ki kloi ban rengko ban penya rengkat ye ki breu bat uniu krislam ler khamtam habami ki nong sen shar ki barunar ki bi nong sen shar ki baka donot ka ba ka donot ma bat ki bale ben ye ki breu mendai umi utau patsha niro ubalale ben bat ubala penshi tom ben ye ki para bangai haka nong ba rom bat ki babon ki kristan haga to ka por ki langit une ula deu tau krislam ler ubalaya thu lupa hadin hagi spas nem gi bangi ngidang ken mau bangi le puleru mi utau Hitler u breu u barreuna ro ba pelnyap ben ye ki breu ki baloiloi de ki million bat ladangi pule bha syapang ga jinglong jong u Hitler bat ki rangba sipai ga jong u kamda dei tang kata ka kam sensyar khadar lani tang kata ka politics kaya deiru bat ka rukom jinget ka jong ki bat ki babon ki breu habaki bishar yo Hitler ro kila ong une udai utau krislam ler yo bala pen pau ngaken mau ha ka por ka bangadang khna Hakapor ka baka wan ka to ka Gulf War hakapor ka ba Saddam Hussein u Thombor ya ka Kuwait ngia syong banya pet khubor hapo TV bat ka wei ka long keme ka ong ani kanete imat kala jia ka jinget khu lupa baya ka jat ben riu on sedang ka basdang u Adam un penkut u Saddam unie uladai uta u krislam ler bat ngala jio puliru igi babon ki kot ki batho kumno ba uneu Saddam Hussein ula pendep igi tak jinya thok lopa bat uneu de tau krislam ler ngi im hagi sngi ki baya ga jing deng masru la pen kop ba ka hukum jong krislam ler la neu tau hnreu spa hnreu phun riu ngi im hagi sngi ki baya adhar number la pen kop ba ka hukum bat ka syap ka jong krislam ler hnreu spa Henriu pun riu ngiem hagi sngi ki bagi dan babon ya kan tika kabaya dai mentaba kata ka vaksin ru lapen kop ban ong une udai usyap
Henreu spa henreu pun riu ngi don kam banum klumar jingmot ban yang scam haka jing hikai jong aktien ublay kabashai ublay jong e ublay ka jing penpau jubo rebot uya tho shai bat kata kalong kabangyo naga ktien ga jong ublay hagini ki artli ki shithi bat ladangi pule ga ktien ga jong ublay ki nugu ki benta ki betho shapanga jingwan arsin jong jisu bakan don kata kasngi kabau jisu wan ban rong no yaki banget baro bat hadin kata ka bot kata ka jing jenjar ka bakrau bat on sapen pau yau tau merat klau yau tau khon jong ga pop yau tau khon ka jing jot bat dai na kani ka daw bo pol habu tho shakinong Thessaloni wong yaki habaro ar kini ki kla ki bo tho bo kren shapang ga jingwan arsin ga jong jisu wong pentengen paralok hi da kini ki ktien pentengen paralok hi da kini ki ktien mdai pentengen uhikai yaki ya ga jing hikai ga ba kordor bahaba phi im ban ap khmi ya ga jingwan ga jong jisu im ban ap khmi ya ga jingwan jong ga jing rong no mdei ban im ban ap khmi ya ga jingwan umrat klau henreu spa henreu pun reu ngia da khongpong ai mat kum ki banget ladangi im ban ap khmi ya ga jingwan ga jong jisu tongin im ban ap khmi ya ga jing rong no mdei bangin ya wat ya ki details ki baper ban ya wat ya ka identity jong utau henreu spa henreu pun reu ki don ge kristan ki balada hikai kumne balada hikai kumba hikai ga ktien ka jong ublay bakan wan shwa ka jingrong no kan sawan ka jing jinjar ba ki ong lada hikai kum ta kan wan ra ka jing jaito ka jing jaipre ka bakenja man sim haki para bangai baro em ka bible man baka hikai ka jingwan arsin ka jong jisu ni shem ya ka taru haki baro artli ki negi shithi shakinong Thessaloni ka maham bangin im ki ba adkar bat ngin im ki ba pen khare man ba hikai shapanga jing hikai jong ga jingwan arsin ga jong jisu u jisu habu hikai gi sanrani ga jingwan arsin ga jong u wong pen khare bat ken mau batang ubaya ne hadu ko bakut unyo lajim dan kamban pen khare namar kata ka jing jinjar ka ban sawan ka long ga bakrau mdon bala ban sha ya ka don kam ban pen khare namar kata ka sngi ga jing rong no mdon batip ya ka man bakrani ga jing rong no la ne ga jingwan arsin ga jong jisu la ju ong bhai ne gi ktien kumunong to kawan kendet ngim tip lano kan wan kabadon kam kalong ya ka bangin pen khare te para bangai be hau trai jisu la da don ka ei ka bangi dei ban tieng te ka dei ka ne kan yo ba ka jingim ga jongi kamlong ga ba bit bo trai jisu un shao lang yangi bat ngi sha I no shadin haga sngi ga jing rong no aka ba kordit kanwan ka jing jenjar ba kabakum kata ompat judan ong u jisu hi de ki ktien ki jong o ngin imban pen khare para bangai bayej bat dei naga takadaw bo polu ban biang i kata ka ju hi ka jing hikai haga bo ong haga de khot ka ba khatsan ar Thessaloni ar khatsan kum tate ko para bangai to yeng scam bat to ya bat ye kita ki jing hikai ha ki bala hikai ya phi yeng scam haga jinget ke jong phi bat scam mi kita ke jing hikai wat sha bo no ru un shukor ya phi wat num shuklumar jingmot ka ktien ka jong blay ka ba shai la tho shai para bangai be ho try jisu nang yai yeng scam hagi jing hikai ki jong jisu bat ki jing hikai ki jong apostle but lada pio snow ye ki jingi tho pau lada pio snow shapang ki jing po snew lada pio snow ye ki khana ham saya ka social media menta tes ye ki da ka ktien ga jong blai le kumbaki le kini ki para bangai hapo Thessaloni ki pentip show pol baru pol u ya tho biang ye ki pan scam ya ka jinget ka jong ki yang scam ha ka jinget ka ktien ga jong blai ka kren shai baga badon kam yangi kalong ban im ban pen khare u jisu unwan ban shau yangi ban pelat yangi naga taka jenjar ba aba do jisu unwan kloino
bat bangin ya shem no yo u. Yang skemol try. Naga bentaga burom ga jong u. Amen.